Naka office trekam jong Superintendent of Police for Traffic ulapha ka Jingpynshitom ba banadu ka shitarik unopra arajar arpo in pentrekam ya ka kendon an katkum ka section shispa kendai pusaudi jong ka Motor Vehicle Amendment Act arajar kat kendai katkum kani ka kendon an la penchlur ya kinongnya bat nong shong tuk baro baki day banding helmet bat kinu ki bapenken bat ki bombot 20 kin ngat ha ka Jingpynshitom katkum ka an nakaliang jong SP ru ula kentu ya baro kirang basnong ban ai kakti kamon kakti kadiang banitrelang halor kani